ïa katba nga dang leh video mynne mo. Te ka mut nga sngew don iwei i kong iba ong ba haba ym pang jia ruh ïathuh, haba ym pang jia ruh ïathuh hapoh social media mo. Bad kata ka dei ka jingshisha mo, ba ngi ki creators em ngi hap ban long kumta mo. Lada ngim pang jia ruh ngin hap ban ïathuh na ka daw tang ban ïoh reels. Lada ym pang jia lane pang jia lane ym kwah bam ja, kwah bam doh, bam shana, bam chips mo, ngin hap ban ïathuh. Na ka daw ba ki creators mo, ki creators em ki hap ban long kumta mo. Kata ym lah ban len, kata ka dei jingshisha mo, baroh ki creators nga tharai ki long kumta hi. Ba lada ym pang jia ruh hap ban ïathuh mo, lada ym pang jia, lada ym pang jingtah ruh hap ban ïathuh mo. Ki creators te ne em no. Ka dei hok hi ka duty na bynta jong ki ba kin leh, ba kin ïoh reels mo, ba kin ïoh video mo. Te ki creators ngi la tip hi ba kin hap ban, sometimes ngi hap ban share ïa ka feeling lane ka thoughts ka jong ngi mo, ïa ka jingsngew ka jong ngi hap ban share mo. Ta ka daw ka dei ka duty jong ki creators. See you, bye bye.